Te kublaya pi baro kinong pet bat kinong Christian barbor kan ka chinan chunga te man ta ka singi ngakwa ban ya thu ya pi ya ka jingsyam bat ya ka jingtip chunga chphang jong u adhar le se dan nap dang jong pi ki ba ong banga batai start banga batai klemtip te wat singo e kane ka de ka jingsyar chunga kat kum ka jingtip bat ka jingsyam chunga chphang u adhar te lada pi ru pi don ka jingtip bat ka jingsyam chphang jong u adhar phila ban ya komen ban ya sing thulang bat ban ya tip lang halor jong u adhar mar balai pun bha iba persya ya u adhar don ki boong ba u adhar u gai u ba u antichrist kane utau number 666 tekat kum ka jinglap chunga dei utau number ksui lane utau 666 te ka e ka dak kasyun bat kita kisan jong u adhar iba shalandet tementa kasni nyapai punya halor kita tidak coba shalandet jong u adhar tahang ne ngila pan pe ya u adhar banang kong udon lai teli klising bat uba a hajrong udon karong jong kalama India nang tahang ne balai udon usan jong ka adhar bat une usan lese udon ka jingmut reng 4 kph phang jong ne usan hei kat ka jinglap chunga ngasulap tang kalugo ki ong kalugo jong u adhar nang tahang ne phela ban lap ya kadur jong pi bat ki kerteng jong pi nang tahang ne udon badon ki box lai teli lane sau teli hakidong kidong une update ta QR code te QR code ngila ban scan hakino kino ki benta dangi don kam nyum don kam ban batai binya ne ban ya thu punya ya kitu ki num sim ya u adhar haba pi pendon kam lane submit hakino kino ki benta daga basu scan ne phila ban tipnya suphang jong pi address jong pi asinong jong pi nang tahang ne philap ya ki number hang ne une be number jong u adhar jong pi bale ki bu ya ne number ki bu baki bai kim la bantu ya bu adhar jong pi ban pen sisa ba ude jong pi phila ban tip tang pi phila ban yo tang pi haba pi don ya ka original te bun ha pedang jonga jong pi ki ba syap tiang ya une adhar ba ude number ksui henry une adhar kat kan jinglap pat ke jingtip jonga undai u number ksui bale ke sarkar India ka thau ya une adhar ka thau ya une adhar khnang bangi ijai pendriu jong ka India bangin su mar nyim don kam ban pendon kam kino ki kot islang nyala ban letang da u adhar tang away nyala ban penyai bun teli ijai kam bat bun teli ki jing don kam ba sakaway ru thau ya une adhar kishna ya une adhar khnang bangin long kita kinong sa kari India ki bapura khnang ba ki wei kinom la ban rung tu lane ban wan sa tu haka ri India ka jongi tika e ka bangila ban pendon kam da une u adhar tang ne phila ban pet haka ni ka screen ki don bun jai ha ki bangila ban pendon kam da ka basuk nyim don kam ban le ki wei ki jai kot tang da u adhar ngila ban le bun jai ne wei ar lai sau san riu nyau pra adu pra jai ngila ban le da une u adhar ki e kita as a proof of identity to file ITR to get phone connection to get gas connection for online KYC, to open bank account, to evaluate government subsidies. But kawai as a proof of address and resident. Dikine ki bangi lap haka adhar. Dikibun bahana pedang jongi ki bating bat ki basyak ting ya une adhar. Bat ki bun ru ki bala le ya une adhar. Nomor ki tiang ken ya u adhar ba ube number 666.